Kublai Shibune Piki subscribers Barok ki baju suntan ban page video sa kini channel story tala London is one. Mendang kwa ban rashpi ya ka kubor Shapang ka Myanmar. Haga jingsha na du bastang. Ngam syam ladon interest ban ya tu Shapang ka jing ya snam ha Myanmar. Hanrei ko gisni ngayo ko ik message nai wei rirang ba ibang ngamitu bal ongru by day itemen besan ila kerpat yang bania tu Shapang ke jingya snam ha Myanmar lamar ila ong bangiru ngidan ka mission sha Myanmar tong ni snap ka Burma ya ka balatip nadu ka snam siajar kendai spa prab kundai ka Myanmar kadon sa Southeast Asia kaya tengku kaput dan di border bat ka Thailand, Laos, Bangladesh, China, bat India. Ka jingbun briu ha Myanmar kalong san pusau million ngut. Ha Myanmar ki don sibun ki jak ktien ya ka bagi briu ki kran. Henry ka ktien ka ba kambun ba penon kam ha Myanmar kadai ka ktien Burmese. Kanong ba ka bahedu ha Myanmar kadai ka Yagon Henry kanong ba jong ka Myanmar pat kadai kanipitaw ka Myanmar ka yo ya ka jinglai lut na ka sarkar pareng nadu ka snam siajar kandai spa sa pupra bat ya ka Myanmar lasin syar da ki sipai nadu ka snam siajar kandai spa andru saw hadu ka snam arajar khatway nadu ka snam arajar khat hadu ka snam arajar arpo kalayo ya ka jing syar pai pa haka election parliament jong ka Myanmar jong ka snam arajar arpo kata ka dei hubanay November ka party NLD lani ka National League for Democracy kala job put haka tei election Henry kaliang persyak ka ong baka jingjuk put jong ka NLD kadai ka jingle tu haka jing teput watla ka Myanmar Election Commission ka ong ba syam ladon kanu sakil ni kasabut ya ka jingle tu haka jing teput sisri syo baka sarkar jong ka Aung San Suu Kyi na ka party NLD kan simti ya ka parlimen jong ka Myanmar ki sipai ki la thumbor bat kini ya ka bos sha bat kem ya ka nong yalam jong ka NLD party ka Aung San Suu Kyi rengkat bat sis pamut ki member jong ka party bat uhesh pailong bangin bat ya ka bos sha sisnam bat hadin kata on sepenlong yak election kabakut bat kabasuba kalami ka jing persyak na kipai ba Myanmar kila mi aki surok pan pau yak jing persyak kila penlong yak jing ki persyak yak jing thombor jong kispai yak bos sha kiri ka perthai paro kila sungu persyak jur yak ni ka jing le joki sipai Myanmar ngi yang tu bagi pai ba ki mi asrok ban persya ki sipai la sispa snitam ke jingi ki pai ba ki layap hadu news pa san pungut haki ketang sulai joki sipai sus nei yaki nong Myanmar ka journalist na Myanmar ka ong I'd like people to think that things are going back to normal because they're not killing as many people as they were before and there weren't as many people on the streets as before, but definitely the feeling, that we're getting from talking to people on the ground. Menta kelas dang banwan pai biang sya ka jing jai namar ka jing penyap ya ki pai ba keladuna kamlong syu kum hakisngi ki baladep Hago ipat ka jingjia ka basu shirke
nadu kepual jong Goliat bat David ka Israel bat Filistia ki Judon hapdeng ke jingire kabamur ka Israel bat ke Palestine ki leno Hamas jong ke Palestine ki la bom ya ke Jerusalem bat ya ki bunteli ki nongba jong ke Israel bat kat kum ka report jong ki shipa Israel long kum ba 1000 san potuli ki roket la bom nagasah Israel tang hapok ka sop praganta bat ka jing ya bom markeliang kalalong ke Bashir kai ka sumbenen kala thaba ki bom bat ki roket haga jing ya pen pai kala haga jing ikut ka jing yele kalong ka bala jur do kata ki building ki la tua ki surok ki la pra om tang ki ying shong shipai Henry wat ki ying shong pai pa laong bahapo ka sopu praganta sopu kadaingut ki pai ba ki layap kentuk ya khatlangut ki khna bat kawai kanong India ka badang lai pu arsnem karta ki shipai Israel ki om ki roket na Gaza kala penjulor ya ka Israel hat Tel Aviv Ashkelon Modian bat Beersheba habakumta hae ngidang yui ya ka jingstuk kapate hatungin ya le tang yukorna ne ka tma next lada bisutra dia ka channel jangan sa itu lemik parlok jumpi lada bisutra jar jar sa itu story dalam London News One